khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Donbok Dkhar uba dei u President ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization u la ong ba watla ka sorkar ka la pyntyrha ïa ki seng bhalang tang namar ki khynra mynder, hynrei kim don suloi ban ïakhun pyrshah, hynrei tang kawei ka shympriah kti ban jied ïa ki nongmihkhmat. U Bah Donbok u la pynpaw haba leit buh syntiew na ka liang ka seng HITO ha u Mot Tirot Sing ha Ïewrynghep, Laitumkhrah, ba la pynïaid da ka seng Khasi Student Union. Ha kane ka sngi la ïoh jingkren da u President ka seng FKJGP u Bah Dundee Khongsit, u President ka HNYF u Bah Sadon Blah, u President ka JSU u Bah Jersom Shylla. 9 haduh 1833 la ïakhih bad ïaleh pyrshah ïa kata ka bor jong sorkar phareng. Ka wan biang sa shisien mynta ka jingtynjuh ïa ki khun samla ka ri bad ka jaitbynriew ba ki hap ban mih biang sha madan sa shisien ban khynra ïa u mynder. Nga kynmaw ïa iwei itai i quote iba la ong i Bah Martel N Majaw ha ka kyntien nongwei kaba ngan shu pynkylla phareng, lada kam long kaba beit ruh sngewbha sa pynbeit lem. I ong ba ngim sngewtynnat ïa u nongwei lane ïa uta u poi ei hangne hapoh ka jylla jong ngi. Me wan hangne peit kai ki suiñ bneng, ki lum ki wah kiba itynnat, hynrei khie leit phai noh. Kata ka mynsiem ka dei ban don ha mynsiem ka jong ngi ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Bun katto katne na kita ki sming ki smong kiba kynnoh ïa ki jaitbynriew, kiba kynnoh khamtam ïa ka KSU. Nga la ïohi bha teng teng ki ïa kynnoh ha ka comment ba ki ong ba ki dawa ïa ka ILP kumne kumtai. Kumno kim don hok ban dawa? Ha u 2007 ryngkat ka KSU, JSU, GSU ki la ai buit ban pyntreikam ïa kata ka Interstate Migrant Workmen Act 1979 kaban enforce ha u 85. Te hynrei ïa kata ruh kaba la dep amend ha u 2011, ha kaba ïadon lang ryngkat bad utu Advocate General P.B. Todi. Hynrei ynda la peit pat ïa kane ka aiñ kaba ki dang dep amend 2020, pyni man ba ka dei tang kata ka identification. Hato kita ki dkhot jong ka KSU kim don hok ban check, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ha u pyrkhat phi, ha u puson, kaei kaba ki leh ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki ïada ïa ka ri? Haba ïa ka kmie ka jong ngi kaba dei kane ka khyndew la shah bat bor ha u mynder, ngi ki khun samla ngi dom. Lada u mynder u wan bat bor ïa ka kmie ka jong ngi, ngi don hok ban theh da ka snam, ngi don hok ruh ban pyni la ïa kata ka mynsiem shynrang kaba don ha ka bor met bor pyrkhat ka jong ngi. Ngam kwah ban pynjrong ban kren, hynrei nga shu kwah ban ong ba ka por ka dawa ba wat ong ba ngi don ha kano kano ka kynhun, hynrei kane ka kynti kaba mynta hi ka dawa man pat uwei na uwei. Nga phah ruh ka kyrwoh sha ka sorkar, phi la ïaleh drama kaba itynnad bha mynne, phi ong ïa ki nongïalam jong ki seng bhalang phim don bor ban jied ban khynra, hynrei kynmaw ngi don pat ka bor ban jied. Ngin sa ïa peit kai bad ngin sa ïaleh kumno, ngin sa ïa jubab pat haba la dei ka por. Ïa mynta phi pyntyrha sa 3 snem kam lei lei, hynrei te kynmaw ngi ngim don suloi, ngim don tiar, ngim don tup, ngim don tang, hynrei ngi don iwei shympriah kti kiban jied kita ki nongthaw aiñ. Ngi la dep phah da kita ki nongthaw aiñ, hynrei ki la thaw da ki aiñ kiba ïada man ïa u mynder. Hynrei ha kane ka kynti ngi ngin sa sngewthuh bha bad ka dei ka kamram ka jong ngi hi ban hikai ïa ki paidbah. Te ngan ym pynjrong ïa kine ki kyntien, te tang ine hi. Ta ka mut ka bor jong shipai phareng ban pynbna ba kum ka jaitbynriew rit paid lane kum ka jaitbynriew ha kane ka dong ka thaiñ jong ka sla pyrthei ngim dei ban shah leh thombor. Hooid, ka jingthombor bad ka jingshah thombor jong ka jaitbynriew ka ïai jia na ka por sha ka por, ka ïai jia naduh ba ngi ïoh ka jinglaitluid, ka ïai jia haduh kine ki sngi mynta. Nga wan nga rung hangne nga ïohi ïa kane kaba ong ba ka ILP, ka MRSSA ki dang examine haduh kine ki sngi ba mynta. Kata ka jing-examine ka mut ka hap ka jing-examine jong sorkar India bad ka sorkar Meghalaya. Hynrei jin ba dei u briew uba ring mynsiem, ka jaitbynriew kan jin da la ïap namar ka jingsumar ym pat ai, la shu ai tang ka jing-examine haduh kine ki snem kiba mynta. Naduh 2013, naduh 2019, tang ka examine ïa kine ki artylli ki issue, ki mat ki jura, kiba bun ki seng bhalang bad ka jaitbynriew hi ka dawa ba donkam ban pyntrei noh ha kane ka ri ka jong ngi. Kawei kaba ngi hap ban sngewthuh ïa ka jingkhraw jong kane ka sngi khlad jong u Paiem Tirot Sing Syiem, ka dei kata kaba ngi lah ban ong ka jingsdang jong ka Khasi nationalism, lane kata ka jingsdang jong kata ka mynsiem ïeit ri ha ka jaitbynriew jong ngi. Te ka nuksa kaba bha ka long ngi hap ban ai jingïaroh ïa ki KSU ba man la u snem ka lah ban pynlong ïa kane ka jingkynmaw ïa kane ka sngi kum kata ka Khasi nationalism bad ka jingpynwanbuh syntiew, ka jingleh don burom kaba man u snem ka long kaei kaei kaba donkam ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban nang ban ïeit ïa la ka jong ka ri, ngi dei ban nang ban ïeit ïa la u pud u sam. Ngi dei ban nang ban ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingmut jong ka nationalism. Ha kine ki sngi ki ïa katba nang tyllun ka por, nga shait kynmaw ha ki snem kiba kham mynshuwa ka seng ka HNTF ka ong ba ngim shaniah ïa kane ka synshar bun lama. Ka lama bun rong kaba synshar ha ka jylla jong ngi ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra jong ka jaitbynriew. Bad ka nang tyllun ki sngi ki ïa, kata ka nang sakhi ïa kata. Ka jingsynshar politics, ka jingsynshar lama bun rong ka pharia, ka pynlong ïa ngi ki paradoh parasnam ban ïa kdew kti para ma ngi ha jaka ba ngin kdew ïa kita ki bor kiba leh bor thombor ïa ngi. Kata ka dei ka politics. Ba la ju don ruh ka seng ha kito ki snem kiba mynshuwa, ka HNTF ka dei kawei na ka seng kaba ong ba ngim ïatreh ban don bynta ha ka election jong ka India, ngim treh ban ïa don bynta ha ka election jong ka Meghalaya, kaba mut ngi boycott ïa ka election ha kano kano ka rukom. Ka daw hi ka long ba ngi ïohi ba kane ka jingsynshar lama bun rong ka pharia ïa ka jaitbynriew. Kawei nga ïeng ha kane ka rynsan jong ka Khasi nationalism ha kum kane ka sngi ban ong ba ka politics kan ym lah ban pynkylla ïa ka jaitbynriew. Ka politics kan ym lah ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ka politics kan ym lah ban pynwandur ïa ka jaitbynriew. Hynrei ka dei ka mynsiem jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ka jingnang ban len lade, ka jingnang ban aiti, ka jingnang ban pynleit jingmut, ka jingnang ban noh synñiang sha ka jingdonkam, sha ka jingdawa, sha ka jingïaleh, bad ka jingïakhih, bad ka jingdonkam ban long ki sipai kiba ïaleh na ka bynta ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Hynrei ba ngim shu shaniah ïa ka politics, la bun ki politics, la bun ki politician kiba wan. Bad kawei nga ïeng hangne ban ong, u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, u Wycliffe Syiem, kim dei ki politician. Hynrei ki dei ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba la noh synñiang ïa kaba ngin sah pyrto shi junom. Kim dei kiba wan na kano kano ka political party, kim dei ki politician, hynrei ka jingnoh synñiang ka jong ki ka long haduh katta katta kaba ngi kum ka lawei ka pateng kaba mynta ngi dang buh ïa ki ha ka jingkynmaw. Te ha kum kane ka sngi nga shu kyntu ïa baroh ki paradoh ki parasnam, ki khun Hynñiewtrep, ba ngin ïa pynleit jingmut ïa kata ka bynta. Ngin ïa bitar ha la ka mynsiem, ha la ka jingmut ka jingpyrkhat ba kumno ba ngin shah leh bor thombor katba nang ïaid ki snem, katba nang ïaid ki por. 2013 ngi la ïakren ïa ka mat jong ka ILP. Shuwa kata ngi ïakren ïa u pud u sam. Shuwa kata ngi ïakren ïa ka khyndew ka shyiap. Shuwa kata ngi ïakren ïa ka MR, hadien 2013 ngi ïakren ïa ka MRSSA, ngi ïa pyrshah ïa ka CAA, ngi ïa pyrshah ïa ka Uniform Civil Code. Hynrei ngi im pat ha ka dewbah jong ka ri India, ha kaba ka saw ka sian ka lah ban wan na kylleng ki kynroh. Te na kata ka daw, nga kyntu ïa uwei pa para, uwei u paradoh parasnam ba ngin long kiba kloi. Namar ba ngin ym ong ïa kata ka jingong ba ngi ka jaitbynriew ngi la don ha ka tmier ka riat, hynrei ngi hap ban ong ba ki nongshun jong ngi ki la don ha ka tyngkong. Namar lada ngi ong ba ngi kum ka jaitbynriew ngi la don ha ka tmier ka riat, ka mut sdang ban hap noh bad ban kut noh. Ngam kwah ba kata kan long ka jingpynduh ïa ka jaitbynriew, ïa ki paradoh parasnam, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kum kane ka khep ngi hap hi ban ïakren ïa ka jingdonkam jong kata ka Khasi nationalism, wat lada ka hap ban long pyrshah ïa ka Indian nationalism. Ngi hap ban ïakren ïa kata ka jingdonkam ban long kyrpang ka jaitbynriew, wat lada ngi hap ban long pyrshah ïa kata ka national integration kaba don ha ka constitution jong ka ri India. Namar ngi hap ban ïaid da ka motto kaba ong, burom ïa la ka jong, ñiewkor ïa la ka jong bad burom ïa kawei, ïa kiwei. Kata ka dei ka jingdonkam ba ngin pyrkhat. Kam pher lada kita ki bor sorkar, ki bor pulit, na ka por sha ka por Ki ong ba ki seng bhalang ki shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Kumba la leh da ka KSU, da ka FKJGP, ban leit khynra kita ki trading license, ban leit khynra kita ki working permit, la ong ba ki shim ïa ka aiñ ha la ka jong ka kti. Hynrei lada ka aiñ um shym la lah ban pyntreikam da ka bor sorkar, te ïano pat ngin shaniah ba kin pyntreikam? Kane ka jingkren hi ka long ban ïada ïa kita ki nongrung kyrsep sha kane ka ri jong ngi, tang na ka bynta ka daw ba kin ïoh ïa kata ka jingkhlaiñ, lane kata ka vote bank, ban ïoh ïa kata ka jingkhlaiñ ha ki nongkyrshan ki jong ki kiba dei na kiwei pat ki jaitbynriew. Bad kata pat ngan ong ïa phi ka dei ka jingma kaba shyrkhei. Ngin dang lah khyndiat lehse ban ïaishah ïa ki nongwei ha ka khaïi pateng. Ngin dang lah lehse ban ïaishah ïa ki nongwei ha ki kam ki jam. Hynrei lada ngi ailad ïa ki nongwei ha ka synshar khadar, tang kata ka jaitbynriew ka la kut. Bad kata ka dei ka jingma ba kan nang jur kata ka jingrung kyrsep kita ki mynder ri sha kane ka ri jong ngi, kin sa bun ki constituency kiban sa long kum kita ki general constituency, kin sa bun kiwei kiwei kiban sa ïakren ïa ka hok ka jong ki. Kum ka nuksa ngi la ïohi ka reservation policy, hadien ba la mih ka krum kram ka reservation policy, katno kita ki jaitbynriew kiba dei na kawei pat ka bynta ka bym dei ki para doh para snam jong ngi ki la mih shakhmat ban ïa dawa ïa la ka jong ka hok. Kata ka dei tang i sample lane i nuksa iba rit. Dei naduh ki nongïalam jong ka KSU, President Bah Lam, Secretary Bah Donald, ïa kane ka program jong phi, ïa ka jingkhot sngewbha jong phi ïa ngi ba ngin don lang mynta ka sngi. Ngan ai khublei ïa u President jong ka HNYF Bah Sadon, President jong ka FKJGP Bah Dondi, Donbok Dhar, President HITO, nangta ki nongïalam na ka HAN. Ïohsngew nangta ki don ki tyngshop hangne, ki don ki association, ki don ki principal. Ai khublei ïa baroh kiba don hangne. Nga pan map lada kum klet ïano ïano kaba ïadei bad mynta ka sngi. Katba nga dang poi hangne, nga sngewkmen ban ïadon lang. Namar naduh ba nga don hapoh seng bhalang, nga shait don beit ha ka sngi lehkmen khraw ïa u Kiang Nangbah hapoh Jaintia. Kane ka dei ka sien ba nyngkong jong nga ba nga wan hangne. Nga sngewkmen shi katdei eh ban ïoh ban ïarakhe pyndonburom ïa kita u syiem uba ïakhun tyngeh ha ka por jong ki phareng. Shuwa ban poi khyndiat tyngshoi, ngam kwah ban shim than eh ïa ka por. Nga ngeit skhem hangne kum ki nongïalam, nga kwah ban buh kawei ka jingkylli. Hato ngi ju ap ne kine ki sur jong kine ki riewkhraw jong ngi? Ha lade marwei, don ka por ba nga shong, nga ap ïa ka sur jong Tirot Sing, nga ap ïa ka sur jong Kiang Nangbah. Kine ki la pynkyndeh shisha ïa ka mynsiem jong nga. Nga lung ka mynsiem haba nga ap ïa kine ki sur. Hynrei ha kawei pat nga dukhi ka mynsiem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kine keiñ kiba pynlong ïa ngi ba ngin kynmaw ïa, ba ngin don kata ka mynsiem shlur ban peit ïa kita ki nongïalam jong ngi kiba la leh shisha tyngeh ïa ka sorkar phareng. Ka Khasi Anglo War, katto ki snem 1828. Ka jingkhlaiñ bor jong ka sorkar phareng, da ki tup, da ki suloi. Hynrei u Syiem Tirot Sing tang da ki ryntieh, ki khnam, ka waitlam. Ka jingïakhun jong ki pyrshah ïa ka sorkar phareng, ki sngewthuh ba ka sorkar phareng ka khlaiñ palat. Nga sngew kawei kaba ai mynsiem ïa nga haduh katta katta, kane ka Anglo Khasi War, kane kumba saw snem kynthih. U Tirot Sing u leh kumno, u khot ïa ka jingïalang ïa kine ki nongïalam jong u, ki wanrah ïa ka jingïaleh, ki ong guerrillas, ki wanrah shapoh khlaw. Bad ka la sa duh saw snem kynthih, jin la kin don ki suloi ki tup tharai, ki syiem jong ngi kin jop ha kato ka por. Kane keiñ ka mynsiem kaba ki ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam kiba ngi don mynta ka sngi. Nga sngew ban ai khublei ïa ka KSU, ïohi ha ki taïew ba la dep, ngi peit kot khubor ba ki don ki jingkynra trading license, work permit. Ngi ruh kum ki seng bhalang hapoh Jaintia man ki por ngi leh ïa kane ka kam. Ngi ruh ngin ong ba ngi ruh ngin support ïa phi fully haba ïadei bad kane. Ka dei ka kamram jong ka sorkar, naduh ka Labour Department, ka District Council, tang ba ngam sngewthuh balei kine ki don ki department. Haba ki don department kiba dei ban peit ïa kane, kim leh, ngim banse kum ki khun samla, dei ban leh ïa ka kamram jong ngi. Kawei ka clear message nga kwah ban buh sha ka sorkar, nga dang pyrkhat ha lade. Namar nga ïohi ba ki jingkem jong ki ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew man ka por, ka jingpyntieng pynsmit. Nga sngew ban ong ka sorkar, phi la dei ban pynkhreh ka skim ban shna ïa kita ki jail bad ki prison na ka bynta ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep. Namar ïa ba phi don mynta tharai phin ym lah ban accommodate ïa ngi. Namar balei? Ngi kum ki khun jong ka jaitbynriew ngim lah ban shu peit ba u poi ei un wan hangne ban knieh ïa ka hok jong ngi. Na kata ka daw ngim bansim. Lada ka dei ka poi ka por ba ngi hap ban ïap na ka bynta ka jaitbynriew, ngi hap long kiba la khreh lypa. Kane ka sngi nga sngew ka dei ka sngi kaba kyrpang bha na ka bynta ka Bri u Hynñiewtrep. Ka jingïaleh jong u Tirot Sing haduh 1889 snem ka dang neh haduh mynta. Kynmaw, sa kawei nga kwah ban kren. Ha kato ka por ka don ka colonialism, ka jingsynshar donbor jong ka sorkar phareng. Mynta ka la don biang kane ka colonialism lyngba ka jingdeng mask jong kine ki minister jong ngi. Kynmaw ba phim dei, kane ka dei ka synshar paidbah, ym dei ka colonialism. Phim dei ban leh donbor jong ngi ïa ngi ki paidbah. Ki paidbah ba pynshong ïa phi ha kato ka shuki, ki paidbah ban pynhiar ïa phi. Tang kita ki kyntien. Kham bha ban ïap kum u syiem laitluid ban ïa u syiem mraw. Better to die an independent king than to reign as a vassal. Khublei shibun. Im slem ka Bri u Hynñiewtrep, im slem ki dkhot jong ka jaitbynriew. Im ka nam sah ka kyrteng u Syiem Tirot Sing. Khublei shibun. Shi hajar nguh. Ka por na ka liang jong nga kum u nongïalam nga pynpaw ka jingsngewkmen bad ka jingai khublei ïa ka Khasi Student Union. Dei ka jingïohi jngai jong ka ïa kaba la lah ban pynïeng ïa une u mot ba shyrniang jong u Tirot Sing Paiem, ïa kaba ngi baroh ki dkhot jong ka jaitbynriew ngi ïoh ban kynmaw burom ïa ka sngi, ïa ka sngi kaba kyrpang ka jong u. La dep ban kren da ki nongkren hashwa jong nga shaphang ka jinglong jingman jong u Syiem Tirot Sing. Te kum baroh ngi sakhi ba ha kine ki snem 189 snem ka la ïaid, ïa kaba u Paiem Tirot Sing u la ai ïa ka bynta ka jong u na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga sngewkmen ba haduh mynta mynne, haduh kine ki sngi ki por ba mynta, ka snam ka jong u ka dang ud ha man la uwei u dkhot jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba haduh mynta mynne ngi i ba kum ka jaitbynriew ngim shym la shong khlieh kti, hynrei ngi dang ïakhih na ka por sha ka por na bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew kaba ïakhih ka dei ka jaitbynriew kaba im bad kaba don ka jingkyrmen. Te hynne ka por ïa kaba ngi kum ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi mih shakhmat ban dawa ïa ka hok ba kumno ba ka sorkar jylla ka jong ngi ka dei ban shna ïa kata ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka jingwan buhai shnong jong kiwei ki nongar na kiwei ki jylla sha kane ka jylla ka jong ngi. Katba ki seng bhalang ki dang kang, ki dang tied ïa ka jingkhang na ka por sha ka por, bun sien hapdeng kane ka jingkyrpad ka jong ngi, ki don pat kiwei pat kiba nga lah ban ong ki dei ki langïong jong ka jaitbynriew ne ki dei kiei kiei ki briew ki bym sngewthuh, ki bym tip ïa ka nongrim kaba ngi kum ki seng bhalang ngi ïeng. Teng teng ngi shah kynnoh ba ngi long kita ki samla kiba long communal ha kane ka jylla ka jong ngi. Kumno ngin ym lah ban long communal ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi? Ngin da ïakren bad kiwei ki nongshong shnong jong kane ka ri India ha kiwei kiwei jylla. Phin da ïakren, u Bihari u don la ka jong ka jylla Bihar ka jong ki. Bad kumta ter ter ki Bengali ki don la ka jong ka jylla West Bengal ka jong ki. Bad hangne hapoh thaiñ Lam Mihngi ka jong ngi, ngin da peit kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh, ki Assam ki don, ki Assamese ki don la ka jong ka jylla Assam. Ki Naga ki don la ka jong ka jylla Nagaland. Ki Mizoram ki don la ka jong ka jylla, ki Mizo ki don la ka jong ka jylla Mizoram. Ngi ngi don tang kaei? Tang kane ka Ri Lum Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Te ngi long seh ba kloi ba ngin ïa pynnoh ïa kata ka jingpynthmu jong kiwei ba kin ong ba ngi ki seng bhalang ngi dei kiba pyrshah development ban wanrah ïa kita ki development jong ka sorkar hangne, ngi dei ma ngi ki nongpyrshah. Hynrei tang kawei nga kwah ban ong ïa ka nongrim kaba naduh mynshuwa haduh mynta u Paiem Tirot Sing ha ka jinglong Syiem ka jong u, ka sorkar British ka la wan ban pan ka jingbit na u kum u Syiem ba kin ailad ba kin shna ïa kata ka lynti ka Syngkien ban pynsnoh ïa kata ka Barik Valley bad ka Surma Valley kaba ki British ki kwah ban pynheh ïa kata ka kam khaïi ka jong ki bad ka kam synshar ka jong ki. Hadien ba u Paiem Tirot Sing u la ai kata ka jingbit ba kin shna ïa kata ka lynti Syngkien, hynrei kat ka por ka dang ïaid u ïohi ba kan don ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew, namar ka don kaei kaei ka jingthmu shalyndet, ym dei tang ban pynïasnoh ïa kata ka lynti Syngkien napoh Barak Valley sha Surma Valley lyngba kane ki Ri Lum Khasi ki jong ngi. Dei na kata ka daw u la pynsangeh ïa ka jingtrei ka jong ki bad u la pynmih, u la declare ïa kata ka war, Anglo-Khasi War, pyrshah ïa ki British namar u ïohi ïa kata ka jingthmu bymman ka jong ki. Te kajuh ngi kum ki samla haduh mynta, wat lada ka sorkar ka ong ba yn wanrah ïa kita ki development bapher bapher na bynta ka bit ka biang jong ka jylla ka jong ngi, hynrei ngi tieng ïoh ka don kaei kaei sha ka lyndet. Kaei kata sha lyndet? Kaba nyngkong, mynnin ka sngi ka don ka jingïakren na ka liang ka seng bad ki heh sorkar jong ka jylla bad jong ka sorkar India, ïa kaba ki la kynnoh ïa ngi ba ngi dei kita ki overgrown criminal jong kane ka jylla. Hynrei tang kawei nga ong shai ïa ki ba peit, ngi hi kum ki trai shnong, kum ki samla kiba don jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngim lah ban pdiang ba phin ong ïa ngi ba ngi kwah ban isolate na ka pyrthei, ban isolate na kiwei ki jylla jong ka ri India ka jong ngi. Hynrei tang kawei, tip shai ba kum ka jaitbynriew ngi lah ban pynïasnoh bad ka sorkar India lyngba ki condition ba kumno kumno ruh ngi don ka hok ban ïada ïa ka ri, ïa ka jaka, ïa ka puta ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Kawei kaba nga kwah ban pynsngew ka long ba ma ngi kum ka jaitbynriew, hooid, ka dei ka Ri Lum Khasi Jaiñtia kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka. Bun ki briew kiba kwah ban wan rung shane, balei u ba ka don shibun ki jingïoh. Hooid, lada ngi kren, ngim dei kita kiba pyrshah, lada kiwei ki jaitbynriew kiba wan na kiwei ki jylla ban pule puthi shane kum kita ki students, ngi kloi la pdiang. Ngi kwah ba kane ka jylla ka jong ngi kan dei kata ka educational hub, ka center of education jong ka North East. Ngim don ei ei ban pyrshah ïa kata. Lada kita ki investor ba kwah ban wan, ki wan shane ka jylla ka jong ngi ban wanrah ïa kata ka development, ban seng kam seng jam, ban ai kam ïa ki khun samla jong ngi, wan da ka lynti, ngim don ei ei ruh ban pyrshah ïa ki, hynrei pat ym dei ba phin wan long kynrad ha kane ka ri ka jong ngi. Ngi kren ïa kane, ki ong ba ka jingïakhih ka jong ngi, ka jingdawa ka jong ngi ka ILP, ka wanrah ïa kata ka jingduhnong ïa ka tourism industries ha kane ka jylla ka jong ngi. Nga kwah ban kylli ïa ka sorkar, ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi, kaei kata ka sincerity ka jong phi ba phi don kita ki policy ban kyntiew ïa ngi kum ka jylla haba dei ba ka liang ka tourism industries. Ïa ki khun samla ka jong ngi, la dep kren da u samla ba dei napoh ka East Khasi Hills Taxi Association. Ka bun ka kam ka jam na bynta ki samla ka jong ngi ban thymmai tourist. Hynrei bun sien ngi i ba tang kita ki kali AS kiba dang wan kamai ha kane ki Ri Lum Khasi ki jong ngi. Ïa no yn kynnoh, yn kynnoh ïa ngi ki nongïalam seng bhalang, ïa ki dkhot jong ki seng bhalang kiba pyrshah ILP. Ne yn kynnoh ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kibym shym la ai ka por ka jong ki ban shna ïa kita ki policy na bynta ki khun samla ka jong ngi. Kane nga buh ha phi baroh ki paidbah bad ki dkhot jong ka jaitbynriew ban bishar mano ba bakla. Lada ma ngi kum ki seng bhalang ne ki nongmihkhmat ki jong ngi, kaba u paidbah u la jied ba kin shong hapoh Secretariat, ba kin shna ïa ka aiñ hapoh Assembly. Bad sa kawei, ngi ong ban pyntreikam ïa ka labour, ïa ka work permit, balei aïu? Namar ngi kum ki khun samla ngi i jngai. Lada ngi ailad ïa kine ki briew ba wan nabar, lada ka aiñ kaba biang kam don ban teh lakam ïa ki, kine ha kawei ka sngi kin sa long ki nongshong shnong ba pura, bad kin sa ïoh ïa ka lad ban jied ïa ki nongmihkhmat ha ki constituency bapher bapher. Kaba pynlyngngoh, balei ki nongmihkhmat ka jong ngi haduh mynta mynne kim kren ïa kane ka issue? Ka lah ban dei mat ka don ka vote bank ba ki pyrkhat na bynta ka jingïoh nongshim met ka jong ki. Te na kata ka daw ïa kaba ngi hi kum ki khun samla ïa kaba ka snam jong u Tirot Sing kaba la ot naduh ki snem, naduh ki sngi ba mynta ngin ym shong kli kti da lei lei ruh. Kaba sngewthuh mula ïa kaba jaka na ka liang jong ka sorkar ka ïohi ba mynta katno ka don ka jinglynga ka jingpisa jong ki khun samla ka jong ngi. Haba ngi peit ïa ki nongwei nongar ki ïoh ban mih katba mon, ban rung katba mon ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban lum ïa ka thup kaba thikna ba kine ki briew ki leh aïu, ki wan leh aïu ha kane ka jylla ka jong ngi. La ka dei ki wan kum ki nongbylla, ka dei ban regulate ïa ki, ka dei ban shim ïa ka jingkheiñ kaba thikna khnang ba lyngba ka jingwan ka jong ki ngi lah ban pyni ïa ki khun samla ka jong ngi ki bym don kam don jam ba lada kine ki nongwei ki wan sha kane ka jylla ban kamai ïa ka jakpoh jong ki, lada ïa ki kam bapher bapher, ngin pyni nuksa ïa ki khun samla ka jong ngi ba ngin trei noh ma ngi ïa ki kam ba kine ki trei. Ka dei kamram jong ka sorkar lyngba ka department bapher bapher, khamtam lyngba na ka Labour Department. Ka lah ban leh ïa kane, hynrei kaei kaei kaba ngi kum ki samla ngi i ka don kata ka jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingshah pynkbum, ka jingpynshah pynsangeh, ka jingpynshah pyntieng, koh tympan, ka dei tang lyngba ka police department ban khot summon, ban arrest ïa ki nongïalam seng bhalang. Nga ong ïa phi tang kawei kaba nga sngewtynnat ba nga sakhi haduh kine ki sngi kiba mynta. Ki briew kiba trei hapoh police department ki dei kiba la ïoh tulop na ka sorkar, hynrei ki dkhot jong ki seng bhalang kim dei ba ki la ïoh tulop, hynrei ka dei ka mynsiem ïeit ri ïeit jaitbynriew ka la pyrsad mynsiem da ki nongïalam, da u Syiem Tirot Sing Syiem, naduh ki snem kiba leit haduh kane ka por kaba neh haduh mynta. Te nga ngeit skhem ba kane ka mynsiem jong u Tirot Sing kan nang ïai pyrsad mynsiem ha man la iwei pa iwei i khun samla jong ka ri bad kaba ïeit ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem ba nangne shakhmat kum ka jaitbynriew ngin long kawei ka jingïatylli ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa kine ki jingma, ïa ki jingtynjuh kiba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te tang ine i kyntien. Mynder kiba nabar ki wan ban knieh ïa ka pliang ja ka jong ngi. Haba ngi phai ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ha man ki jaka kiba ngi leit, ha kita ki tourist spot bapher bapher, ngim shym la ïohi ki dur kiba ki Khasi jong ngi, hynrei thew se ki bun beit ki briew kiba nabar. Hynrei ngi i shai bad na ka liang jong ngi kum ka East Khasi Hills ngim shym la shong kli kti. Man la ka por ngi shait mih shakhmat ban khra ïa kita ki trading license, ïa ki labour license, hynrei sngewsih ban kren namar ki bor jong ka aiñ ki pynsangeh. Hynrei ki wan da kumne kumtai ban pynthah ïa ka mynsiem treikam jong ngi kum ka seng. Hynrei ngi kren da kaba shai ba ngim nym shong kli kti. Ngi buh ruh ka jingkyrpad na ka liang jong phi kum ki seng bhalang bapher bapher ban phin nang ïa ai lang ka kti kadiang kti kamon ïa ngi ba ngin khnang ba ngi lah kumno ban pynkhuid ïa kita ki mynder kiba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei ba ngan kren shibun ngam da lah. Ngan kren tang ki katto katne. Te shuwa ba ngan pynkut, i don iwei i poetry iba nga la pyrkhat sani bha miet shuwa ba ngan thiah, hynrei nga la thoh ryngkat ïa ka.